Aduh. Hane kedai nak kebentar syong sai nak kebentar kajing sitong kejangi hakan dia kawan Syah Kisno nadu arpam mensuangi ya Syah ya kene ke we ka plan ke beladap set hang ne tangi li ya Syah ndrei mentapat kidang kwa ban set sekowe pat ke plan de nomor kata ngim kwa ba ngingin long kita ki bru ki balayap hakan dia ka snong ka thau ngi kwa ba kani ka plan ka ban sulong menta kan om long su namar bangim kwa ban ba ngin yo ya kani ka pum na ka 90% sa ka 6% lada kani ka pum ka 1% ka mutbet ngi kum kinong snong ngi layap lupa